ngap den sobai phi ke parlo ke bisna ban pe yakat ke video hak channel hadin ulianam si pen phai ne kala sa Luka Modric ya ukalen Mbappe halor ka jingkam jong ukalen Mbappe ba ka Euro ka khame lare ka kham jwat ban ya ka FIFA World Cup kanela penlong ya ki babun kidang le kai ba pau jong kari Argentina kan thup yo Leandro Paredes Emiliano Martinez Rodrigo de Paul bat Lionel Messi kila pen phai ne kala halor ka ne ka jingkam jong ukalen Mbappe ba ka Euro ka khame ban ya ka FIFA World Cup menta sa Luka Modric ulapun phai ne kala halor ka jingkam ukalen Mbappe ba ka Euro ka khame ban ya ka FIFA World Cup bat nakaleng Luka Modric ulong kai ka ukalen Mbappe uong ngamun juri kata namar kidon sibun kitim kibatbit nakiwei pat ki kontinen ngam kwa ban yanu jor ya ka World Cup handrai hangai ka World Cup kalong ka ba haka European Championship kiale kai tangki best team kibadon ha Europe handrai haka World Cup pat kidon ya kari Argentina Brazil Uruguay bat Chile pong Luka Modric bat ukailen Mbappe haka ka Samoa yale kai ka ban sawan kinsayo ban yale kai lang nak klub Real Madrid hadin ba ukailen Mbappe ula soya ka kontrak ba sansnem bat ka klub Real Madrid bat kumjuru Luka Modric ula extend biang ya ka kontrak bat klub Real Madrid sa si Samoa tengin sapek hato ka don em ka jingta ya ka jinya dei jongki ha ka klub Real Madrid hadin ba kile yani lengba ki social media ha ka ba ukailen Mbappe ula kam ba ka Euro ka khamla ban ya ka FIFA World Cup bat nakaleng Luka Modric ula pun phai ne kala ya kane ka jingkren ukailen Mbappe te parlok ngin sapek ha kane ka Samoa ya le kai ka ban sawan hato Luka Modric ba ukailen Mbappe kin long em kum si parlok Real Madrid te parlok tang kine ki khubor ngange jo phra seu thu ngin sa kendu ha koi pat ka video khublei sibun